Kajing pilih ni kita Ezekiel nang itu lupa. Kalian nong kabakandai kadekot kabening kong hari banyo shipho kadekot kabakat pra adu baar puar. Trawala pertah kiskor jongan kasur kabajamu ong. Tawan hajan pi konong pensajai kanong ba. Bat uwei unra bat la ka atiar penjot haga keti jong u. Di hakmi lawan Henry ngot kirang ba naga kerdop kabahaneng kabapai syapang syatei uwei ubat laka atiar penyap halaka keti bat rengkat bat kila don uwei ubriu ubariam da kejan linen uking bat u kolong sia halaka sengkai di kilaya yarung bat kilaya yang hajan keduan renong di kaburam jumblai ka Israel kala lekio na ka kerubim hakiba kala syong syaka tengkong jong ka ying bat utrai lakhot yutau briu ubariam dakalinan ubaladon nye uklong sia haka singkai jong u bat utrai laong ha u kilet keleng kanong ba keleng ga Jerusalem bat tobo yakadak haki shalangmat jong ki breu ki ba ut ngusi bat ki bayam namar ki kam kensha baro balale aka bat kita ki wei pat kirang ba ngalai sngew bu ong to ya keleng kanong ba na dien jong u bat to peniam ka khamat jong phi kam dei ban penlai bat phim dei ban isen a to peniam na phangi ki temen ki samla shin rang bari ki samla kan thai ki khna bari kan thai Henry wat khata no ubadon ya kadak batos dang nang ni na ka jaka kentang jonga kom ta glas dang bari ki temen kisan ki bayeng hangta khmat ka yeng teu la ong haki to pentinget ya ka yeng bat to pandap ya ka phalau da ki ba la sha peniam ki le no kum ta ke le bat kila peniap hapo kanong ba tiga buro mutrai kalami naga tengkong jong ka yeng bat kala yeng halor ki kerubim ki kerubim kila biar ya lagi tap niang bat kila kiu naga kendo bat kia leit no nak mat jonga lem bat ka selentam hajan jongki bat kila ya yeng ha ka jengkang jong ka kardap ke basha mingi jong ka yeng utrai bat ka burom jong ublei ka Israel kala don halo jongki kini kila long kito kijentau ba yem kiba ngalayo i kiba don hapo ublei ke Israel harut kawa kebar bat ngalatip ba kila long ki kerubim wei ula don sau tali kidur kman sau tali ki thap niang bat hapo ka thap niang jengki ka don ka ba Israel ya ki kti briu bat ya ka jing Israel jong ka dur kmat jengki pat kidai kijo kidur kman kibaya kadur jengki ngalai i harut kawa kebar kila ya lek baik syakman uwei pa uwei kaktien jong utrai kasam kabashis pak hatlai kaburom jong utrai kapalat ikibeneng tuyero pi ko syakri utrai to yaro ika kerteng utrai to ka kerteng utrai kanlong kabala kerku nadu menta bat shi junam kaburam jong utrai kapalat ya kabeneng nadu bami kisni hadu pakasam eniro ikarteng utrai hakli do kijaj benriu baro udan utrai palat iki beneng kaburam jong utrai kapalat iki beneng uai ubakum utrai ublai jungi ubasyong hajrong uba penret yalade ban kemi asut ya ka beneng bat ka kendau keburom jong utrai kapalat iki beneng kejing pulena gospel bakut kat kum Matthews kale nong bakat pra ka dekat khatsan adu barpo Ujisu la ong halaki sunran la dauhan menu paral jong pi ule bamdai pi tolek mat snangi u Henry tole jar tang para ma pi la dau sha skori pi
Pilapan bahaya lau henmen upara. Henry lada tre sengap epi to yalam uwe ne armut kibriu lembat pi. Bakum cakat ya kaba pikren en kershan nakasabut jengki ar ne laingut kisaki. Henry lada tre ban sengap iki. Tiyathu ya kakam baro hakabalang. Balada tre ban sengap wat ya kabalang ru. Do unlong hapi kum ujantil bat unong lum khajna. Shisha ngong hapi kat ya kaba pinte hakaperthai lalate ru habneng. Kat ya kaba pin lau hakaperthai lala lau habneng ru. Sakani ru ngong hapi ada arngut napi ki hab jumut lang hakane kaperthai na kabanca kanu kebakipan te en saai ki do kpa junga ba habneng. Nabakat haba ar ne laingut ki adon lang hakakerteng junga nga ngadon rengkat batki. Ka gospel jong utrai.